donot bashin rang ya lenti kamla khang jingkut jingmut baskem ya minsim ka penrhem kani kadai ka jingya thu khana shaphang ka jingim jingya lenti bat jingno sinyang jong ilong kme Nadia Dkhar itrai jong ka fabulous family store bat nang ni ilala banwan ra ban pinlong ya ki local fair ka badai ka rensan ni ka jaka ban plilan bat ai min sim ya ki riu don sap ban seng kam lajong kublai phi baro gi pidyang sngo bha ye phi ki barlok bat ki nong pet shakani ka program ka bangi ai ka teng kerempe balawan raj phi da ka didi meghalaya bat hang ni ngi ji kren shaphang ka jing im ka jing ya lenti ka jing no sin yang jong ki ken thai ka jila ka jongi bat hakani ka kella ni don bat ngi ye I Kong Nadia Dkhar ibedai I riu ken thai ban ning kong e ban penlong ye kini ki local trade fair na benta ki nong sengkam lajong ti ben tip khamnya shaphang ka jingya lenti ka jung I ali ngi ne kran bat I menta Kong Nadia ni pdiang sngo bhai phi shakani ka program ka jung I tingin sedang shwa da ka ba phi pen ithu shwa yala de bat ka jingkali kumno ka jing sedang jung phi ya ka fabulous family store ti ho mga ngadi Nadia I Kong Nadia mo baro khat ki ong I Kong Nadia ho nga ale ekani ka local fair jingshisha kani ka fabulous family store kadi ka dukan jan ka banga seng ha ka por covid ha ka banga la resign no na college na marba ha ban shia lap yang stiki por ngade itu bening kong ban sha quarantine ru mo ha ka to ting ban sing ha ban resign no ru ti hadin nang to ngala song yeng ti so nang hi ban chong yeng mo haba kanoi kai nga hi kai ha repoisi not college nga de lecturer jong ka English department ti ha ki por kom ta ken ting ongan le ayu I pa jong aru yong mlong ban chu shong kom ni mo ti ki don sa I khlung ki ye ti jan jar ba to ka por la so klumaru empat so thu ning kong han re kat dang ya ki banai so thu te namar mo nakaba jule e ki kam mo la shu shong thali kum to mla ti hadian hang to ken nga perkhat pato ngan seng no da kani ka dukan jan hang tali padon kerteng ti mi ye jonga ken I ai yong to ai da fabulous family store tingi pling I wai ka we ka dukan hang ni ha jinking molai but ha ka chu ka por nga du no ye I paru iri me I ba penslor ha ka por covid hi ngi du ye I ti ka long mo ka story ta ka da nga shi ong ka fabulous kam dei ba ka shulong fabulous ha ka shi sngi te mo kum ka kerteng fabulous man ta ki bri ki tip yang yung fabulous ka lapau ka fabulous kum ni hendre ka fabulous ban kili fi kunno ka kawan shat ha ka jingmut jong phite ba fin ai kerteng ya ka fabulous family store ken ha kum mga ong mene ide imiit I ai ka fabulous family store ba ya kata dukan khlung dukan jan khlung family fabulous ke family store ti hang tu ngi ai ken ti yakini bro arngut rongal adu no hi ye inong penslur nong seng mo ban yarap yang ai par rongal adu ti mi it iba kerteng rongal adu ti hang tu ka shong stang hanga menta ta kadau south nem ken thi menta nga klem chong that ngam nang ban dia jan nakakam hikai shakalit dia jan ngam nang em ti hang tu ken nga shimi ki staff arngut I rilap I lahun kitoro kim nang bapli ti hang tu ngiong ngin le kum no ngim yanang ban ye dia jan ka bai dukan ka barem hang tu ka wan kani ka jingmut bato ngan khot I ki parlok tingi dan san ngut ya ki if accessories pearls of the closet gudam idafi bat manga ngile hang tu hadukan jonga ngi pan ya ka jingbet na itrai kong sai hun I ai ngile hang tu ken sedang ho ya kani ka local fair dang san ngut ti hang tu iba James I ai ti kiten ngi wai kiten na I are ngi treasure tom kitu ki badan mat ngi ru ki pha pusta keleng ki brio ki sedang banwan hang tu ken nga ong ba to ngin ra no sasha all saints ti hadu menta ngi don bet all saints haba baro ki nong sengkam ladi ki bam don dukan mo ki bale na ye kham tam ki ken thai ki stunat em ban ya than ban ya shna mo ka ba te phimla te ban tip I wei jing im jong nu te ki don la ki jong ki jing jin jar ki don la ki jong ki jing so si ki don la ki jong ki da ki jong te ti haba ka ni ka shillong local trade fair ka ba ngi le mangi ka ple ka nya ka takalat babaro kham tam ki kin thei ki samla ne ki temen ne ki wan ka fabulous family store ka don la ka jong ka jing thu khana
Day lingba ka jing ai min sim jong ikmi in pat na ikpa ki bala klat na kani ka sla perthei la yo abut ban sedang ya kani ka kam bat kalong ka ka basngau tenat ba ka jing kershan na yeng na sem kham tam na ikpa jong ki khun jong ki kalong ka bor ba in pen klan ha kani ka kam ka jing shania jong i ha ublei ka penlong ye i ba in long i ba yai sha bat yai ne ha ka kam kumbangi tip mo ba pidei if kan thai bening kong ban le ikini ki local fair ban pelong ikini local fair hapo jala ka jongi te fisngo kumno pare halor jongani ngasngo nganong kumno ngaso kumen ru ba ngade bening kong ban le henry haban ken mau ru pat ne kata kawan mo lada ublei umpli la ban don se kata ka ban chong aktin phareng ka idea kadon kumbanga siong kata ka ba hab da piwan hadukan jonga pin I ka we ka sign board ka ba he ba ngathon na ka tu kalenong ecclesiastes lie ka khat ka khat we ka baong he makes everything beautiful in his time ngala dulod ka kam ti ayeng hasam long kala ti kalenti mo ka bachinjar ba la dulod henre ngala shong na du arhaja kha khandai na du bing ngade bening kong du ban quarantine lam ti doctor na Bethany la shong ha tu arpu wei sni tu ko pori mo sa ikhuni badang red ti mlong ban separate bat iru ti la shong sa ki snam la du si pa la du si mi la shong tu snam ti ka don na ki por ki e bro hab shanya ya ute ya ute ba on play na kalan shanya ang kindan be hi ki jing ka don ka por ba ang ha bible ka la thoang tu ngashi best ba tu ka don ka por ki e bro ban yam ban rekhi ban e mo ka don ti yang aro ka don ublei umpat ibet tu ka por ti ha ka arja pu wei ni stang lamba ki staff klem dakrat ki staff pa dia irilab ilahun ngelet sami ki flyers surok lai ngut bat klem taklat khamtam ki badon ki contacts ki badon han number jonga hakani didi ki menta kwa nai ku blei ki tu ki share ki posters jungi ini de rila bat ilahun ki de ki staff jonga ka fabulous family store ti klem kini ru mo nginum la ban panya ya ka fair ti mensuali lai ngut ni ya chi surok ni ai ki flyers ti ki trish tamba hadu bat step bat meet ki dan ringkat ti ya ki ru mo ngakin tu bakin nang ya trish tamo ti dm ti hot ti so to not baki don bat ni bat ngaru mo ti I wish them all the best through a future jong ki ru kat baki dang don bat nga I wish mo nginang ya trish tom ngakwa bakin ki ru ngashi you irilaru ila de ki exams ki ti mo wishing her the best ki bro te minta la south nemo fila penya ya kani ka kam ka jong fi kani ka business ka jong fi te kala don ni kani ka jingkershan na kaliang ka sarkar la ni na kinu ki la ai jinyaram hoi menta la saus nem ha kitu bingi dang sedang tingin pat nut kong ema kum nun chulit pan mo dang sedang ti araja kha khanda arpo long araja arpu wei mo nang tu dang sedang ngam junut ha ka shisnem ha ka arsnem le ki briu le ki lawan ba all saints ngile ki lai jaka ki state central all saints but hang ni ha Anton Hall ti ki briu ki yarap ha ki nong shlong ani nga shi ong ngam la ban haram yu nong shlong jungi ti shisnem arsnem nga pat ki ong ki ni ki ba nong sang kam mo ki ong kono dia to nge le pan jing rap no ngong ap shwa net pan kum no ai ba ka kam kan ya se mo le ran nalong ni de ki bening kong pan le nalong ba pila ya shanya ya nga bangan ya lam ya pi kum no te nga le ran ban shulet te let cha government ngatep ba government kan ya rap arsnem ro ngadang artetien namal ngong ye pi ngi khak tien phareng ong consistent ngi hap yai beteng ba ngi hap ban le bet la da don kinu no ki jing e naga shi sin shi banai kong ema arsin shi banai menta ti hang tu ken om so le ran shu na makakam ru kala pa ngi la tre shi tom de mo long da day bang ngim tre shi tom la da ngi yute le ran bi kong ema nga ti ngalong kum ta ken ti hang tu ken mention snem ngi dap saus nem ti so tanat ba ini I ba poling do minister jong tourism lekin do ye I ti ngong ken sa one kai se mo sha ka fe jungi dang tieng hi ban panjing rap namar ba you mo ngakwa ken ye I in you I one but ni dak kemen baro ngi one ni sa I one office hours be kum tu but ani ngi kemen ba I one ibu te kata ka
iong by in one but ida one shisha Hot. mo iklam thok tia ti hang tu ke ngi sedang ban ai ki proposal jingi ti isa yarap kan Nalor kini ki AKA berak hat mo long kini ka business ka jong piken ke AKA ba PUE ba kelawan ra jing bentoy na em ya ka imlang sya ka imlang ka salang. ani kala wanra shibu ningkong du kitu kinong sengkam ngong epi kidon bat ken thai bat senrang ngi wan lang bat ken thai bat senrang ki senrang ki ba shet ki kidon ka tu na lobe ki bu stol sa phangil ong ba wan penyarap ni ka miet ba pelek ka ni ba penek ka tai long sutanat ti ya teliti kan thai bat senrang ni long kum shi yeng shi mo kita ki ba ong ki lokal mo ka jingya eat ka jongi hang tai pindawan pinyu i kata ka men siam jongi bro ba kan thai senrang ti pindai i pindawan nang tai song shit namar phia kan du lut ngazu thua ka pisaro ka lun kam tam ye ki ba wan mo ka pisai ki kum ye ki brio ki ba support engi ki nong slo ki wan hang tai lut ka pisa kong ema namar kwa ban thiet lut best pala ki tiar phang kwa thiet itu jan phang tu but nga nuot ban ong balada phimi nang tu pan nga thrai phinum ba bi namar phi ya ka tu ka pisa jong phi penlut ha ki nong seng kam la di kini ki local ki jongi Ti kini fi wan ra be nasional Hoi, ba nasional. kani ka do ru. Ketua kadok aro. Okey kini berak. Kini barak kimar kimut na po Nasional. jantia ken. Okey. Hoi. Kamut kibabun hite ngilek hite kine. Hot. Ngilek hayeng. Ti pindon ni ni em ban ong sya phang jong I Kong Nadia. Ngite kamut ni ai kublei ken ye Kong Nadia. Bai la yarap si bun ngite. Ban kentiu ken ya ka kam di jing ni. Hot. Ngali nga sedang mencet na yeng mo ndre nga kemen kin bang ya kedu I Kong Nadia mo I bela ai ru ya ai mesti nga po mo ngam banganom le ran mo ke ikasap ka bangadon nglayo ban penihang ni jing shet mo I bang sedang na yeng ye ina dia ngala itu no dangkha ide persa jing lo janga teng lai ina do mun cha dang klung kat widang he she was very strong willed mo la dang ong da tin nong wei gen but ong em no dang khna de ke em da yong hoi kum long hoi te so kitu ki traits I don ha long strong willed she had a very strong personality I don ro fi ka to ka jinglong belong very friendly so kaya rap ha kanya I ban network ban collaborate but ki weki entrepreneurs te ka jing ya len di ka jong pi mo namar ba sisien hi ba kwa ban penlong ke AKA na benta ka imlang ka salang mo kindon hi kini ki jing e kumno pade fi balance la de bat ka yeng bat ka kam ka jong pi shabar ani ka jing e te long perkhat saus nam mo ong tang ka jing e yang long ka jing e ya ki staff em ya ka family ho nga so thu yang te la kan thop lang mo ki jing e ha yeng namar mo kum ka kan thai brio ka kan thai te don lut te jing e hang ne terpeng meeting ikit ani kit lut ki jing e te phi kong e ma ki bun pha kham tam ha ka po bengim pat yo tang ki sponsors ngim pat don bayar rap bengi ru ka e ba ko ma long kom besia trot si sha pede ngim ju don ta ka men sim ban kin ran dien namar ngi kwa te ban yarap mo ngi kwa te ban de lang mo namar mangaru klem nganut ngakwa ban ong ba klem kini ki nong sengkam kini ki bawan ki ba IT nga bandei ka nong yalam jong ki ngaru nganum tan kam te kong e ma ngaru ngala su song hayeng mo klem maki ai ngu ye kini kinong sengkam ru ba kidang don kata jing shanya mo yang bat ki kidang saus nem kim ju pep ngidon hadu sau po san po ndru po stol ti ki jing e ki bun pi kong ema na mangi hab ban keren bat ki ngi hab ya rap ya kiru ti hayeng ru mo ka ken thai na dong sedong ani da perkhat ya kata jing e le yang kong ma ni la so ban tiano bet ni mu khi su ti la phat te henry ublei pat kan ma kan u ai ken yangi man ka singi ma sengki tu em shabar ngati benut pen sap namar ba kan sadon ka por pat hab ban shong no kade kumia kani ka store ka misaka store kini gidi shi para ti haka por ba yo shuti gumne ki wan ban bu store ki le gini ki face painting filaban le nail polish ki ti sutana ba ngila la ban expand
ya kata tang ye kini ki bahe mo ki nong seng kam ki baret ru kapelat ye ki ne ki baro kan ngas ngau te kan tu ki kemi ki paru book ki stall wan yalam ki ko namar ki khna ti ki long creative lara phi ai kata ka opportunity ye ki kan tu ye ki mo encourage ye ki ong ye ki phi ki kon ki don sap ye ong ye ki pen ye shim bentang ni kin ye kan do lut bat barok khat so tanat kin kum shi ye mo ama Phila pen long menta sau snem mem hang ne ha po ka jela ka jongi ti phila judan em kata ka jing thmu la ne ka jing angnot ba pen ra pat cha bar jong ne ka jela pet ho te ning kong kumbanga batai mo khamta mi ki bam tip ke kata ka shilong local fair ka bai kong na dia ile ngale ka ni ka shilong local fair chi sien chi bran le ni ar sin chi bran na benta ki ni ki bobu dukan chi kendong ko ema kimla ban siu ngarong khlem la siu te ka bai dukan mo karem ta ka da ngale te ka don ye ki ni ki ba le na yeng ki bam dan dukan ban wai tang ban bu ka security tang ban i wai ka dukan ru an ni da ka lak pin la sai ban siu mo ti kini ki ba bam kwat bam ye long don lut te kong ema hang te de piwan mo ki kin thei ki ba jinjar ki shan rang e ti ho ti ban ong ban lej shabar kong ema kadang namar ani ken shabar ho kini ki local ngi te tang para khasi ngi don hang te mo ki local para khasi bet ngi don hang te ngi le kini ki local namar ba ngi hab ban ken tiu ye ki jong la jong shwa kade da ka bu burom ye jong ki wei ken kong ema ka jing burom ye jong ki wei te ka don henry da ka ba ken tiu ya ki jong la jong shwa ye chwa ka jong la di te ngi la yo ban yalam sha ka ko concert ka ias concert te ka shlong commerce ru po ba ka dap ek to ka jubilee jong ki ka golden ne ka diamond something dai ka khot ngi la yo ra te ha ba ngi ra kom ni kong ema ra shwa tang ha shlong mai pa prakat shaba ngi ra na ko wei ka jaka sa ko wei ka jaka ki la yo customer ba thmai te ho ni shong ha all saints pa de long ni mi ke kila yo customer ba thmai ti kini kinong sang kam ru kila khamnut ban kran ba ban so ka long ba ka jinya lenti bat ka jing hikai te kong ema ka wei ru ho ngong ye phi I ba polling do minister of tourism mo ti ka ya ram ila wan ila yo mo ya kata ka kam jingi bat ila ya rap ru mo yangi te I mam I sawandala luru I ngasiu ba kini ki self help group ki de annual amne ki to ki shi book stall te ngasi long na imam ken ki one book te ya ki to ki self help group te so tanat mo ngi yo stall ngi yo ban siu ken ya kini ki jingi pak te kong ema namar dan te jing siu mo te kani ka prime megalia ro ka book ship hotli ki stall na benta ki nong seng kam jong ki te lara ki one book kum tu ki stall ngi yo kan mo to ka jinglum ka pisa ba ki book stall namar hap kan mo kong ema kini ki stall ki bangi ai don ka jing siu de bu shuan shong te lara ngi tampan ngi ai kum ba pra nyo pratli ki stall but klem daklet ya ka all saints ka baju rap jong kong otilia iba james lete mo ba pli ibale ka pandal james lalu emetri ni ud ye ikat bangi mon long kum ta te ba kum ta mo nadu bas dang santli I canopy bi ai ngi hadu menta ikrem long empat ju pep on ban yarap yang ngi te nama ma I bele ki pandal e baro jangi te hoi Kajian kan do I Kong Nadia kala long na South ne menta ni kong do bai wan hang ne kalenti ka jongi ka dong long ka bedet dang sedang ban le kan ka local trade fair kidang don tang kum ta ka to ka ne ki stalls ke te tang hadien ka to ka ne por na kan ni ka shipho ke khat artli ki stall kala poi shadu ki ndru pho ki san ki ndru pho tli ki stall ke te ka jingya lenti ka jong I ka long kumba kendiat por ila kio ken te ka long ka long ka jingkemen ka bangingin pet ken I Kong Nadia ide I way ita I entrepreneur e hang ne ka state ka jong I ba trishitam ken iba kamdan ka mien kamdan ka jingkhrian umdan uslam umdan upria ken I uplay don kat ken bat I ma be klem ublay long ke ngim la ban le nei bat ngai I ba ublay don ran kat bat I bat nga kermen ba ublay undang don ran kat bat I kan ha ni ki trade fair ke jong I ni ki local fair ke jong I ha ka jing ya lenti ke jong I ban namar ban kamdi ke basuk ban organize ke ni kemdai ke basuk
ngai ke jong ki khaman kam de ke basok kalenti ka ba e ke te hakan ni ka jing ya lenti ke jong kali ba inum kan randian inang ya khaman mo u ble ru nya dengkat bat but kam tam ba indang kiu shu ken mo menta ila ban organize kini ki local hadian habut kala ban wan ka national kala ban wan ka international ru ne ki babon ki foreigners ru kini ki local tourists ki ba ki she witness ye kini ken te tang ban don ha ka local ru hadian habut ni kermen ba ni khmi lenti ba ni tep ba in kiu sha prang shu ban poi shu sha kem ban ki ba kham jrong keren san ke Haktian parang ni ong always leading by example. Mo I yalam da ka bapen kum kakam kum kaktian kum takakam Kong Nadia. Te ide ma kan bapen ngi ba ngi hab ban long trishtam kum balong ma namenta jongi ma trishtam ba in penbiang ya ki crowd ki breu mo ka promotion ke trishtam mata kam ngi ba ngi hab trishtam namenta ki sales. Te lingba kini ki fairs ngi yo ka baning kong ke exposure bagi ong tien pareng ye kendu bat shibun kini ki breu ma te di ki wan kum to ki bangi shna kum to teng kim thiet tang na ki to ki bangi shna ngi de ki order shu te ka to kaya rap ngi bangin dang kham long creative ngin dang kham wat shu sa kum no ngi dang la man shna mo ngi dang kham pentebet shu ela de te ka aru ngi ka confidence kum no bangin la ban deal bat kini ki jat ki brema bangi kendo kini ki fairs na kalyang jong ka ban ai ku play kadi syama ba la elam nanti ngi ni sinam baro de lingba ka jingkershan ka jong ba kham tam kum ngi bam dan dukan mo ngi train ye ngi sinang ni por lockdown te kay rap ngi bangin kumbang ada bong ngin ye kendo shibun ngut ki breu ngin kieu ma te nga kwa man ai ku blei ba ila kershan ni kat ni nga ai ket bok ma ba nang kiu shu kan ki sngo benut ne am long min ha ki min shwai kan ba fins dai ke business te fi hi kai shwamo te fi sngo fi don am ta jing benut bat ke jing e pher ba min ta bat ha ka por ba fi dang hi kai ni kata jingkli ama ni nong kom no sngo phi nga don ki pon do ahaja khandai to mo ngala hadu mo arsenal license nga pobanga resign ngam da su thu ba mo na ma bala shem jinjar pala te to ko por but covid sa ka shonga ki ko na ni so kruma te suki hadin ba fila resign kat no snam phi shu shong kom to arsenal tinga sasdang ya ka fabulous family store nga benur fi ko nga ma da shong menta bat phi long bangan ni thu hok ken ka don hi ka to jing benur kum ka no hi kai to mo nga hi kai ha college ki khna ni kan ki parlok perkhat se ki parlok ki be hi kai lang mo kum principal ngi yo principal ba ki khna ngi yo principal hari boy si not ru iba sutanat mo ti ngi sutanat bahati ki parlok ni long benut phi na mar bang astunat ti ban hi kai phi hi ngakran yang ali ki ona kona dia kran juring ben siam kade ki on kumta ki ona da kran kona dia juring ben siam ngasy sha siam juring ben siam nga sutanat pan kran nga sutanat ti mo bong don ki jong ki sap dei ti ka kren ru kala long ko we ka padia nga ong ye phi mo ublei ba start ti ba start ba hala ngi shanya yo ken start ngong ye phi ngi shi don sapo san pon ru postol em ko ma ti hab la da don sapo san pon ru postol mot kan ngut ki ba shong stol sapo ngut em ki brio san pon ngut em ti ki turu ngala long kum noi kai le kum tai pet kum ni pet kum ni phi hab le mo hi customer phi hab pet phi hab you la long kum ba hi kai la na kham jin jar pa ken ko ma hang ne an ni la kham ken ho na mar ba la da sau po jing long an ko ma kade pimut ka ba ka ba suk se ka ngashi sngo em kishi ong ka ka ba ba ka kam hang ni per thei kishi ong te longa shi you hang ai marwei ka ba baro phi ka kam ka suk ka ba ba ka kam ga dei ban ya dei be ki brio phe kade ani namar la da sau po jing long san po jing long ru po jing long ha yeng la jong ru mo ka jo la da sa tang san ngut ru an ni so ban pe thei ka khli namar ba
Thap ya I di. way na i way I pher te kong Yeah. ema. Te ka ba bah ka dei ba ban tip ye ki brio ken. Ka bah. Tem ni lei mo ni dei ki brio hi te mo. Ni happy kan ya. Ngau tho. Ka dei kong ema. Iwe. Ni hapan ya don ken ka ta ka jing su tho mo. De ke ai pere ka khubor ka jong phi na ka beta ki nong pet ki jongi. Ani kata te mo nga so komen ba fikli kata ro nga ningkong te nga kwap nai khuble ye ki nong shilong khuble shibun saus nem kinthi kat ni phi wan na jangai na en ki wan bete ko ma ka fair jongi ka full bete ka dab ben la na wan ma ki la se ban penya ya ka fabulous ki nong sang kam te phi ki da pet lut phi ki nong net chong ha te ka fair đi anh chú mò chú siêu tay bay stall chú thắt cái bay kit cái bay mi cái bay one cái bay yard cái bay bam thì ai ngô ya unong shilong kublai shibon ngam ju mò ngam la te ngin ngam la bat long kom ni klem ma phi bat ngakar pat tu nang yai wan men taru ka dan ka si khat du men ta khat nyu terik ngan ya lam ya chong ema ba ka team DDK te te kublai shibon ki influencers ki news channel batisi T7 mo DDK men tai fi FTW ki influencers barok hat mla su ban nyo ti ki parlok ki bahayeng ki customer ki parok hat ki baju share ki poster jingi khuble bat to nang yarap yengi ti kham tam ya ka government ro khuble shibon bakla dang mo kala wan kala yarap yengi kham tam la da phidan ki para ki hinmen ki bahayeng ki bahasam ki jongphi ki ba PUE bi ki don la ki sap ki snobha ong ban phone yengi lani let chaka page jongi mo ha Instagram ngi don ka fabulous family store ha YouTube ro ki bon ki bla ju you number ngi shi ai lo thang to ong kin phone kin tu ya ki mo ong nai shong ha yeng len wan ban yashim ban ta bat ngi pin sa su thu te namar ba ka ba ka perthai man ta mo ka kam ka jam ka ba ka ba pin da yam pi yamar way Pimla ban yam ba do ban no shi singar singin dan ban yam ba phi hi jing jing ja jong phi henre kitu ki singi sak ma pa phi hap mo te wan yeng hala ki jong ki jat nei le de dei ba ret te yawer mo da phi dan phi ui ki hinmen ki para ki bahayeng ki bahasam ong wan ban yeshim ban ta bat ni kumbanga ong ka jing siu ka dan henre wat khuslai ngin yarap kat banila de khuble shibon ye phi ba ro mo Ti kum tu phila yos ngau ya ka khana jong I Kong Nadia Dkhar ti kalong ke AKA ka jinga thu khana ju I ka balong bet nadu ka men sim ki AKA ki bapen pau ki bapen sngo ru ki long ka balong bet nadu ka men sim bat ki AKA ki long bet ka jing shisha ti dei na ka jinglong lut men sim ka jong I be ila ban le ka ni ki kam baro ti nga kermen ba nang don shu ki riu kan thaimo ki ban ni ki ba don ka men sim ban pen kiu ya ka imlang ka sa alang khanang ba ka jela ka jongi ru kan kiu te yai ne bat ni ka didi Meghalaya ngidang wan ra shu ki we ki program ki be yadai bat ka jing bat jing no sanyang jong ki riu kan thai ka jela te tat hadu ko wai pat ka por khublai shibon yin sai shyam byang